ka Baibl ko ang ba wat khuslai ya kyei paro jong kan ka perthei te hangne ka Baibl ko ang ba ngim de ban khuslai ya ka balashai ne ya ka ban sawan ne ya kyei ka bangin sale ne ya kyei ka bangin ngim yo ne ya kyei ka bangim don re hangne ko ang wat khuslai namari hini ki don kasingi ka babiang ka don kasingi ka basniu re ko ang ba ngim de ban khuslai te ki bobo nangiru hangne ngi khuslai shphang ka bam shphang ka di re ka Baibl ko ang wat khuslai adatin shphang gitaru namar ba U Blei utip kat ba ngidang tre ngidang kata U Blei ru ai lai no stang la dang ngim tre ngim kata namar ba ngi so thu dei tang U Blei u ba ai langi ngim don eshu lene langi don dei ma u hi u ba ai ba ba shim te ngi dei ban so thu wat habang akan mau nga khuslai ba ka jing shifting ka pa ka do jonga te ka jing khuslai jonga kalong ba ladang am don ha ka liang jong try hei ladang itip bangila don ha ka liang jong try te balai bangin da khuslai shphang gini kyei baro ki balong ki kinja perthei ni su thu nga try gane hangne U Jisu hi ong wat ki khuslai na ka do nur jong phi to ngej phi ha U Blei ba to ngej hangaru te hangne ha ba ong ba wat ki khuslai na gi do nur jong phi te bangi ngej ha U Blei bangi shani ha U Blei ngi khorkar pat ha U Blei te dai ma u ken u ba yalam ba du ba ai ba du ba pendap ba du ba penbiang ya gi jing don kam jong i namar ba u ai hangi ka jing thu ka jing shaphang ka jing start ka ba ka jam sim ya ka bangi la ban thu namar ba ka yap ka im ka shong ha ka mon jong U Blei te ngi dei ban shung ngej ya ka ka ba U Blei lo ong ha ka Bible la ni la tho namar ka ni ka dang ngi dei ban thu handai ka jing khuslai chung i ka long ba la dang ngi yap handai ngim don ha ka liang jong U Blei te kata ka long ka jing si handai la dang don ha ka liang jong U Blei ngin kemen ken hala ka si namar ka jing pin im jong u ha kita ki ba sheni ha u ki ba nge cha u te mangi kum ki breu teng teng i khuslai shphang gine ki paro handai ha ba nga tipe ka ne ka ktien jok lai ka ba ong hang ne ko ong hang ne ba namar kata lada phem la wat ya ka ba rit tam e balai phi khuslai shphang gi we pa we ru te ha ba ngaru man shwa ha ba ngam patip ktien jong Blei nga khuslai nga shphang gine ki paro handai ha ba nga tip ya ka ne ngam khuslai shu lada ngala ya ke ban le nga le lada ngam la ngam khuslai lada nga yo ngam khuslai lada ngam yo ru ngam khuslai namar nga sa thu ba ngam la ba le klem ka jing ai bor jong u ne klem ka jing pli jong u ya ka lat ne kalanti handai ngi shu hon ya ka bang yo ya ka bang ngim yo namar kata ka daw ka ong bang ngim dei ban khu slai hangne ka Bible ko ong ba lada phisha shitom na ka banta ka hok suk ma phi henry bun ki ba sha shitom ha gi ki ba sniu te ka jing suk ha ki kala bandon tang shipor henry hadin pat ka jing jinjar ni ka jing jinjar ba ka ban sawan ru henry suk kita ki phisha shitom na banta ka hok henry ko ong bangim dei ban septing ya kita ki ba pen septing lemne bangim dei ban khuslai shphang kita ki ba pen khuslai lene kita ki ba kren ben lene kita ki ba long kumno ru habangi so thu ya ktien jong Blei tengi so thu habangi tip tengi dei ban tip namar bala dangim tip ki bun ki bangi khuslai lei henry la dangi la tip te klem khuslai shu shphang ki ban saja lene ki ban salong ru namara kane ka daw ngi dei ban so thu hangni ka Bible ko ong ba wat khuslai da ka ba ong ka bangin bam lene ka bangin di lene ka bangin kup namar U Blei utip u ai kat ka ba u mon ma u hi hangne ka Bible ka ong ha ba U Jisu Ukraine ya ka jingsuk ngala ino hapi ya ka jingsuk ka jonga nga ai hapi omba kata ka perthei ka ai nga ai manga hapi wat ki khuslai na ka donut jong phi lemne wat septing hangne ing so thu ya ka jingsuk ya ka ba U Jisu Christ u ai ka long ka jingsuk ka ba kan japaneng ladangi yo ro ngi hon ladangi mi yo ro ngi hon ladangi tre kano ro ngi hon ladangi long kumno ro ngi hon namar omba ka ne ka perthei ka ai ka jingsuk khangi hendai tang U Jisu Christ ba ai ka jingsuk khangi namar ka ne ka daw u ong wat ki khuslai na ka do no pi
namar hangne ka ong biang ba wat khuslai ya kyei ru handai ha kyei baro da ka jing duai ber ka jing kot kerpat lem bat ka jing aingu to Phin tip ya ka jing pan jong pi U Blei te U Blei te un ai la ne un kurku la ne un yalam la ne un penhun ya ka dot nut jongi la ne un ai ka jing suk hangi habangi long kumno ru handai ngin dei ban pan klem ka jing put dan ne klem ka jing atatin ngin hun ya ka baro ya ka ba U Blei ai teng i pan ya ka ba U Blei mon yang i ban ai namar utip ka poi tang se ka jing jot handai lan i pan ya ka ba bha U Blei un ai lane un peli kalenti lane un ai ka do nut ka ba thamai ka jing suk ka ba kan jam sem habangi long kumno ru ngidon ka jing suk namar habangi shani tang ha uhi la ka long kumno ru ha ka ne ka perthei hangne pat ko ong ba ndrai haba phio sngew shaphang ki thma bat ki jing bana ki thma wat khi khuslai nama ka dei ba ki ne ki long ndrai ka ba kut kam pat long ti ha ki ne ki sngi ngiu I ki thma Israel bat ki we ki thma handai bangim dei ban septing le khuslai namar ba ka ba kut kam pat long U Blei te ul deb ïathuh shaphang ki ne ki ru wat ya ka ba ya ka jing kut ru la deb ïathuh handai ngim tip handai kan sapoi opor bangin sa tip kita ki baro namar U Blei un sa pan pau namar gede ka daw ngim dei ban khuslai shaphang kita ki baro lagi long ha ki baro ki banta namar ba ki ne ki jing khuslai kim man toy dei tang U Blei ba ai ka jing suk ha kita ki ba shani au bat ki bangej ha ka ktien jong u hangne ko ang bang ngim dei ban khuslai dei ngin ya watch wa ya hima jong U Blei ba ka hok jong u te ye ki baro un sa ai lang tam ha phi te hangne kala kut ngin se siam pat sa ku we pat ki video ha ka we ka por